Kublai pi baro ki bapet ya kane ke program menta kasngi. Kamtam ke jing kublai kerpangru kalong syabaro kitu ki basim benta bat ki barakhi ya kasyat suk mensim menta usnem. Kumjuru ngilong ki badon bok bandon hangni ya ki arngut ki krau perkat ki reu simpang ki ban ai ya ke jing batai ke jing pensyai halor ke jing sedang bat ke jing telun jong kasyat sung mensim kat kum ke jing ya jong kapor. Ningkong ngan penitu ya ibabu kular kong jirem ibalong inong hikay ha KJP Higher Secondary School kumjuru ilong idkhot jong ka JPK sengkme maukar. Nang tapan ngidon ru ia ikong Dr. Herina Dotodong ibalong Vice Principal jong ka Senghasi College bat kumjuru idkhot jong ka JPK sengkme maukar. Te hakabaning kong kadai ke jing kublai syat sung mensem ya baro bat ngadon ru banong ba ikong Herina Dotodong in ai ya ke jing batai ya ke jing pensyai halor ke jing sedang jong ke syat sung mensem namar man usnem ngiyarake ya ke syat sung mensem kong te ngikwa ban yo napi katukan ni ke jing pensyai halor ke jing sedang jong ke ni ke syat sung mensem kublai shibun AP Dr. Saloni bare hakabaya day bat kani ke ban pensyai ya kani ke jing sedang jong kani ke syat kakemen jongi kun kasih kara ya ka belajar la tho ya ka kum kata ka syat suk mensim ngam la klem da pai ya ka ke belaseng ke belasan ke belatia da ulong shwa uman shwa ke belaseng ke belasan ke belatia da ulong shwa man shwa ti ladangi ngam sya kata ka telong ko masy ong no ka thame jong kani ka syat suk mensim ni shem ya ka bakaso nakanyam bat katakan yam kadai katu kajing le nyam le erkom haki longkur ki longjan hakango me kha hakango nya kha hakango pakha kata kajing le nyam kapur ka siang ka balum yakis ing jong kini ki balak lano nang ni nasla pathai bali bo eka syaka mo ba ka ba bat hangta kum hakata kasingi kaya ka baki labo ikata bani thep ya takis ing jong ki blak la no haka longkur ka longjat ki jongki na kanu ma kanu ka ying ne ka kpo bali bo haka mau ba ka ba banyar don dengkan bat la ka mei ka yaw bat la unyi uma ki bla le no haswa ka don ka jing le niam hayeng seng jong ka ying khatu bat shwa ban mi ban le chata wan ki kun kha ki kun long ki kun man ki bla ya roi ya je na kata ka mekha na ukun jong kata ka mekha uba ayo so pet kusai habaka dei ka bakum kata ka jingwan jong kita ki kun kha bat da ka jing kemen bat shwa ban le chata ka don ka jing shan le pelong ya ka jing shan hamen shem la ni ha plau na do ki kun kan thai bat ki kun chin rang ro kum chu ki shin rang hang di ki long kita ki khana nani samla ni krang ba kampher hande ki ken thai na du kata hi ki le ki soti ban ki de ki soti ban te kan ni ka jing shat jong ki ken thai ka long ha phlau ha men shem nang ta pa de on dalami nang ta na ka yeng ban le sakata ka mo ba ka pa ba ban thep ki shieng ki le ban shat stang hi shen rang ba kata ka jing shat ka long kata ka dor ka bagi ong ka shat wan ka shat nanti kasyat wat kasyat nanti bat kan ni kasyat wat kasyat nanti ka jukut habadon kini ki mau bena ya ka bangila tip iki kom taki mau kucap tan iki mau nanti bat nang ta syakmat pan ki ban lej ka long stang ki kur ki barong ki bara bat kata ka sieng ban lej syakta ka mau niam ban thep ya ka sieng jong kita ki balak lano ka baki ai burom baki sngo burom ti kani kasyat suk ben sim lu kum ju kan ka syat suk mensim duk kumju ngim la ka so ne ka thaleng ne na ka di ka bolong ka syat niam syukur si jan lani hap deng ki arleng kur ki arleng kha na ka jingwan jong kini ki kun kha ha ka ngo mi kha ha ka ngo nya kha ba kumju ru ha ka ngo pa kha suki kan ni ka syat ko machukuran no kalawan ja sa kilong snong ha kilong thau ha kilong it ha kilong hima
lani hashwa jong kata hakiran bat kum juru kisngu thu te kini ki long shwa man shwa ki jongi ha ka bade kata ban bha ban miat ha ka shnong ka thau ban bha ban miat ha ka nika ran ban bha ban miat ha ka it ha ka ilaka ya unong song shnong ya ki khun ki hajar rak hima ka chuton ka ni ka shan bakat chuton lu kata ka jingle ni ham ka chek de kom bat ha ka bade bat ka ni ka dasna bha kham tam ka te ka balong ha ka hima khai rim ta ya ka blatip kum ka shat nong krem lani ka shat pom plang bang ti kini ba ka ki ya kat mla lat ki dei ki shat niam mla lat ka shat sup bin sim ru kum ju ka dei ka shat niam bat nang ta hiru shwa bandon ka ni ka shat kata ngabia kren ni kata ka shat nong krem lani kata ka shat pom plang to bagi ong ngan kren ni ka ni be dei ba ka shat sup bin sim shwa bandon ka ni ka shat sup bin sim ko kada don kata ka jing le niam le rekom tamba ka le niam ka le rekom hang ni pade kalong senlar shua kata menor kalong lai penai shua lani haga jing kim ka por hadien be kam be jam shi benai shua ka shat ka don ka knong ka bishar kata ken kong mut ban kli ya phi na mar ki don ru ki basnu tho ba ka shat sung men sem lani ka shat waking kam de ka shat niam kita ki ba perkhat kum ta kuman si ong no namar ki mi ite kuman cek ren no hakapur ke jinglong khna ka jongar khoj ka bangam pat su thu pat ngam pat san hok kata kamut ka perkhat ka jonga ti manu hi ke jinglong khna balik khbi balik pek ayu bale hang te haying seng habadon kini ki shat ki bapelong lai sngi lenter kan no ka jan ka sngi teng ba ka sikut siwai ni te ke jinglong khna chu lai bing ti lempong umtip ayu bale dang stem ban dang stem ka don ka ngu ka dem kadwai ka piran bat ka jing yapan ka da pes no hok shu nong bu nong thau ukon rat ba unda don rengkat nama ka ni di ka shat ka bangin li ai ngo yu ute ni sungu ngo e yu ute ti ni dapan snow hiru hang ta hau temen utusan ba undok hukum hok ya kita kis import kis im somai ba kini mon ra kata ka jing penthut kat kani ka shat ka bangi mut balik ngo ni dam yu nong bu nong thau ban ai ngo yu nong bu nong thau ba mo u unda hukum hok ya kis impor kis im samai ba kini penthut ya gi ukun men riu ki balong ki khon bakan sai tam jong unong bu unong thau kham tam hakani ka sngi ka bangin belong ya ka shat lani bangin le shat ka balong ka dak ka jing ai ngo ya unong bu unong thau u bala ai ya ka long rin yang ka long rin yot ya ka long briu man briu hagi but baun ker khu om tang hakamenta handre hakaban wan ru kumju tengan kem kten khendiat mo kong namar ngiyo i hoi kat kata ka ngu kadem dai de ki don kisnem ki bang yo i ba ka don ke jing penthut na ki bor mariang ha ka ba imat kis impor kim sem la menjur wan uslap ujur uslap an penthut ya tu kashan te phila mo ban ai ki jing pensai khendiat halor kum kita ki jing jia ki ba ka don ke jing thut na ki ni kis impor sim samoy kublai shibun kabat dai kata khanang bakin yo jing shai ki bang khmi bat pe ya kani ka jing ya kren jongi mata kabat dai kata hoi balingin le ni ka jing shisha ki don kisdem ha ka badon ka jing pathut gombang lo ong yipi mene shwa man don ka ni ka shat ka da don ka khnong nang tar khoi ha ka sngi balong ka shat pa de ka da don ka ngu ka dem ka duai ka piran ti hin rai pa de ha kata ka khnong lapau ka bha ka myat la yu i ti ko man chi ong no namar ba ha kata ka jing khmi ka jing pe ha kata ka khnong ba ha kata ka dubai ka long be da ka jing senlar da ka jing hut ka jing yapan bat ka bramut hong bat le ai ngu chi chai to nong bu nong thau ha lok ta the sai ka khu ka jong u hen rai mata ha ka thi ka shat ko ban chi ong no ki bam tip ya ka ba ka don ka jing sno bat kan yam ka badai kata ka shat yam ki shim ya ka bagi ong ka shat sup ben sim ka shat so a dance mo a dance with a happily dance mo henrai kim ladangi shim ya kata ka jing pen kala ha kata ka kom mo ha ka krin pare mo ong klam da ngam klam da su ya ka jingmut ka basisha jong bat ka kerteng jong ka ni ka shat ka ba ong shat sup ben sim kumdung iyo ya ka ni ka kerteng jong ka shat sup ben sim khanang ban shai kata ban tip namar kani ka jing shat menor haswa odala shimti da kani ka sengasi haka jing yalam jong ki riurang ba jong ka sengasi kadang long da kishen
kadang long nang shen shuwa jong kan diga snem khat khandai spa khat wei ko ma chia kran no ke tu khat pra spa khandai pen riu khandai pin yo khandai pra ha kata ka pot ompat khot yaka dakashat suk ben siam kadang long bet kata ka keteng ko mala je la tho daki long shwa man shwa kata ke kashat khasi bat ha ki jing tho ki jing taru kalami uwei na kiniki mulung udai umender ukhar musalman mo chong no USM Amjad Ali ublapan mi ya katu jing wai kashat khasi ha ka kot ka mentoy lani ka kot bon ka belajar ka snem ka belami ka snem ka praspa pra ha kata kapur 4 cemka setia ya kaseng kasi 4 cemka setia la syuong be ya ka ada kashat kasi kiri orang ba ko ki batho mo ha ka dur jong ka poem lani ke jing wai ko syuong no ko utas let parian ni ru ai de ke da kashat kasi nang ta ha ka be dei bu Oscar M walang uni tum ai ka teng kashat kasi henry usim do tu jing dek jing sien jurang ba mo ubala su naling kedong hakaspong jok orang ba utuya bangai henry haba puli ya katu ka poin kalong ko bakhot hiya ka ada ka ekashat kasi tibat ya kani ka jing shat hadin ndalay i ha ka jing wan ha ka jing shat sinchar ha ka ni ka sini ka sarkar nang boy ka balong ka sarkar bilat bat ha ka jing wan jong kini ki missionary Haka ni commission kabla tiap da kata Welsh Calvinistic Methodist Mission kumunci ong no andalawan kata ke jing hikai halor kani ke jingen kabatamai ti kelas dang menselat ya ki ke bede haka jinget nyam lani haka ta ka ban pene ya ka lariti jong ka chat pen riu la ya ki birong kumunci ong no kirang ba kasi gibas mutu haka tu kapot ka ba it hong lani ki ba it hong ya kata ke belabu do ulong shwa ma shwa ama ki ong ka bakum ka ni sya ingin nya poi namar ka shat ka kemen ka ba ai ngo ai dem lani ha ka nu ka long shat ki mar khon ka de ka ba pen sngo shu unong bu unong thao ka ba perkat ka ba kerpat ka ba kerpon shu unong bu unong thao ti kan do kan dam ka bakum ka ni mo ka ban ya den kat ba kan yang na ka jingwan ka bakum ka ni ki ong ka ni ngi don kam man le kila pelong kila khot ya kiri orang ba kibla sempang tu kopor banyak keren banyak selong ban im ke dostur ke ti ban ne kaniam ko malaseng ko maladang to ulong shwa man shwa kani ke biasno pa ka jinget ble joki ukasi hangta ka kentup om tangi kirang ba kibasa halaka tenrai hende kibi ru kumju namar kani ka ba pendek ikani kalong ba pendek ru ya kai kalong ba pendek ya kai om tangi kalariti kaba pener ya keri baka cai pen rio kini kibai pak de hadian kiran dien no nama andala don haka jinget ke patma kiran dien no andre kini kirang ba pade kibas no reden halaka jinget tan ra le jong kiseng don de kakut ke baskem kata ka long kas nem ka praspa kandai pandai bat la jer kata kakut ke baskem da ka seng kasi bat kani ka shimti ya ki ban pene ban pensa ya ka riti ke dostor mo ya kan yam kerkom keriti ke dostor ki badai hong bat ni ukun kasi khara ki balong ki kun ki ksi ki pateng jong onyo skum onyo tarem to khandian banya shai ning kong ka shat ka long te hapo mo kha mar khap mar putsha mar dai ki ru ba kani ka dorbar jong ka hima melim mo nang tur ka kim la hiar pat cha ti spot lumpung wiking ha kata ka ban hiar ti lumpung wiking ka dei ti ka hok jong ka seng khasi kan chu lum wiking jupelong ka kai set khnam bat kum juru hangta harut ka liang mi ka don de ka ktem mo ha ka ban put khu de ka mes imding ya ki bal khla no nang ni sla pathai ti ka la don ke jing skut ke jing thombor jong ka Welsh Calvinistic Methodist Mission ha ka ko por ka jing alam jong GC events ti kini pa de ki reul ba jong ka seng khasi ka tu ka ni bangan ong hang ni kum usip charan roy kum nalak sing yang bla nang ta uchandranat roy nang ta kiwei kini nang ta bagi sutu kalau jong di don hok ti ban syat ang ti laprat lapatrong nut kita bat syat ang ti kata ka jing li syat ang ti ko man syuang no ani kolong kebedan ke jing penwit dah hadian kelami sekata ke jing le mokot rumah bat hakata kam mokot rumah ko man ong no ko hok
kayeng rasong. Kahok hiti kajing sya kayeng rasong. Bat manu bala jawab ikata kamu kot rumah. Namar kahok long try. Kadai jeng no? Sengkasi. Sengkasi. Bat nangta sayo ban pensyat dah kabasuk mensiam. Bat day nangta ya kan ika syat kasih kemacu no saja satu ika sendan dah kasyat sok mensiam. Kabamut bangin yo. Lani bangila yo ban syat dah kabasuk mensiam hang ti halumpung waking. Kam dran syuk kajik pitwit. Te ngan pai syai babu kendian te babu ngiyo iba kasyat sok mensem la ne kasyat kasi han nong krem rukadon kasyat kabangi ong kasyat nong krem rukadon nang ta kathe kasyat sok mensem hamadan waking ru te katkum kajing yo i jong pi ka kajing ya per bat ka kajing ya dei ha pedeng arteli kini kisyat ki bakordor jong kon kasi ni sing tenap do pedeng sing baru yagi nong pek ki nong sngap yang ni program keban ajing mentoy tentang yaki yangi ndai yaki pajba bersngau ti kadai gijing keli ke bedon kambha kadai ru ka phang ka ba sing tenat ba vi keli hapdeng ka syat suk musim lani ke bengi syat dan ru ba khot syat waking hoat wat ka we beda kadai ka syat pemblang hang te hapo hima khairim ki syat yong ka syat nong krem ti ngah dengan keren baik daerah iya pun nama apa kenang kita ba lani kinong sengap kinyo ti ngiyo iba kini atli kisat kidon kijing yasiyim kidon ru kijing yapen kendet kensai kita ba lani kinong saki kilayu i bahai kata ndai ngan suong yafi tang kendet kensai ti kanega bro atli kisat ngalayu i man ngadai tra jong hima khairim ngalah long ru terajong ki sengkasi kemi gini ki riu nyau senam tinggal i ba ku ong ikong hirina bro ar hi gidai kisat niam ti syat hima khairim ta kadai kisat niam paka mo ga paka syat niam paka nala tundai ka the ka syat suk musim ngalah i ba ki knong mo gi apan nu trai kan rat chwawan yu chwawan syat ngiyo i ru chwawan long ka syat madan waking kida tugi tumban gisan ngo kita kenong kita keren kita kana kita yapan nunong bu nong tau bat ki lompat hang tui ke peleng ru kampai kum ke jing yapan kat kum jing yapan te ngayo i wala de gila kum tu gitu tumban gisan kumut broan kim de yafer gil adehi kasat niam broat li tendai ngan supen i fi wa fi ka syat yong hima khairim ti la penlong lala daga hima khairim bay hapo ke jing alam jong sim ke hima khairim ti sim nong krem ki ong hang tei po smith tindai ga syat suk musim de ki penlong daga seng kasih kemi ge mo kam dei daga nu kanu dei daga seng kasih kemi ti baro gitu ki tenat ki ba fair jong ki seng jong ki pajba ki bedang bat mo ya la ka jong ke ti gustur kan niam gurukom ki awan ban syat hang tu ti bat ngan itu yo fi ba kapor ku ya fer mo hakasyat nong krem hang tei ki jupen long haki benai no bamba lane ki nai wing gum tu mo man kesnem ki jupen long gum tu ndai ke syat waking te haki benai april lane ki benai ayom kalau ka ayom per ka ayom jong ki kata ru ku ya fer fi kong soloni ti ndai tangata ngalai i ba hakur komput kur kom temmo jak sing yong ki skit ti hang the hapo syat suk musim kim dabun ki sket kim dabun ki jingput ki jingtem ti ngiyo i gidon tang ban nyau kumla tho hagakot jong ikong hirinaru gidon giput giput kitem hang te ya ki nyau sket mau khan bat ha waking gilong tang gumba nyau sket nyau tli ki suot tendai hak hima khairim kiput kitem de ki ar nyau tli sket Alfnyau tuli gisket. Kata kalau ada kawai ni kijing ya kawai kijing ya fair. Kadai kijing ya. Pun gini ki alfnyau tuli gisket ru, iput kitem halor kan niam jongki. Umdai bagi put namenta kasyat, lagi put namenta bagi la niam. Gini ki alfnyau tuli gisket. Ti umdai tangata ngan suwe tu efi ba ha syat waking. Namar kadai ke syat sung musim. Dan ki kentai ki ba syat tang sisena sen nak biang. Ngayo sngau kata hakapur ngenang kena lebih syat sisen ula biang hi eno
divisat asen tu lak biang hi no nei ha kesyat nong krem wa kadai kesyat niam ka ba kadon kasat ke sunon kino ki kentai ki vasat hang tu kat kungi atu yong ki imei ipa la ni ki kinyi kong yong ni kin ha ban syat laisen laiwat mo ban pendap laisen laiwat laisen laiwat ter ne kila ban sange ne kin le biang ban sange mo laisen ter wat la film syat kum ta na kaliang ki kmi kepala ni ki ni kong yong ni ki ong hana ka bam ka sat ke sunon ti na kata kadau ha himan ha ka syat nong krem barabor ki kentai sistem kala syat mata ke senam ide man syat ter hadu laisin laiwan kata ro ga de ga ki jing ya fen mo ti na ka to ku kom syat kam de ya phe ri kata naman ha ka syat khasi te ki senrang ila man syat ba yu kena ru syat orang ba ru syat utemen ru syat ngo busong puring ru syat kamdon kamdon jingte ne gi kentai ide man syat ba tang gi badang soti ngo la kalong ha syat baking la ni ha syat suk muslim la ni ha syat nong krem barabon kata kadega rukom syat yang ini khasi ngo kan syat te sa chisen dongan phai beng sha i kong herina ba in ai khendiat ke jing batai halor kiriam syat to ngadang saknut ya ke ai ke bamene kilong ngap le si kilong wa kelin away jubab to kumway namar ngam sko kwa ati ban ai kata ka jing pinsai ke basulong nungkut ngadakren ru ya kuno boyo ka kerteng jong syat sup nsi henry mene ngakan mau ya ka tu jing bu jing keli ke jong pi ong bawan uslam klem tak yo ban pinsai kata kin saknut to nama belakem ban keli no ya i babu ti kajang ong kata ka jing islam hadin kedua hadin ketuga balaya pan balai i ke bha ka miat la le ta kasyat henry plak hakat kusngi dalam pelong ya kasyat teng ke julong ha ka ni ka sngi ke baar pa pelong ya kasyat teng ke julong ha ka sngi ke bakut pa penwai to ha ka sngi no kasyat ki babun gitu gide la ka tenra ki blang dan la ka tenra ki julek pa no kasyat ki babun kum kita ha ka sngi ke baar namba bakhap ko rubi bar ko kidang le gitu namar ki be ki le jasente henry ha ka tu ko ba juan lang bero nama ki sim ya kata kim tip kidang hen bakani kabam dar dekat bakani kindawan ti kibakum kita teng baki ngan ong tip kan de ki jing le khanang ne ka jing bam tip ya kata kindawan judon ki bawan ki bam dei ki bakhu ki pasuba hangta namar bodong hakale niam kale kom jong khasi haba pelet mata ka ba ai ka ba kenya lalong siar ubat telem la dolong masir ubat telem la lolong du sniang du ubat telem la lolong du blang ru ubat telem om dei di ba dot ka tho dei di ba anna ki ban tu ba chukran no ti ha ka sha dang thir kho ani ha pedeng ha po jeli te kin dei ki sot ki bahat ken shaba sherut ka jeli te unong kian ong da busat sunang unong ri unong kian ong da ulong kum nong kian ong da ti habuan ka slap hang tu gitemen gisan katu haswa ka bami tang da ka bha kam yak balai menta ka manja kum ni haban wat ya ka daw te ka judon ka ngu ka dem hang thi halpung kum ha ka ta ka por kum no kum ni ngi wan ban ngu ban dem katu kisngi ka blak pen iya ka kubor ka sithi ka dak blai mo ka ba pham ta le ja kum ni manu ka muan pen persiang ni hang ta ko man siong no nga tengah keren pak ni ha ka jing wat ka jing lap badon bon pen persi kawan ka pri ka ba presu palang soti habla lap la syam kum ta ngi te ngi i ya la ka jong bat ngi buram ya ki bai bat kum tu hang tu halum pung syat kon chukli kat badon ka tu ka thai syat ang tu mo ban chukli pi de kum ta ka lo ka ba hang ni ki ya dang da ka ngu ka dem kerpat yo nong bu nong thau aku kenrat snow snap ma me kabadon kum kata pe ngi da ka jing khu da ka jing suba mo kabadon kum kata to kento hi ma me ai bu ka bot blai jong me kan kren kan kento kan pen rem yi ka bri ka bukup kan ni kat kan ni ka syat ai ngoi dam bakan mi dang ni lepong bat ka bakum kata ka bor blai ka trikam ha ka ut ka nam jong kun bedriyo on dalami ka bakum kata kemengi kawan dok ye biang syat biang ke cisai ke lumpung syat bat nang ta sayo ban ye syat biang tambah kan mau habadon ke syat wada slap makan naru
ngi ong bakari kesyat ai ngodam compare mo compare la dadon ki bon kumta ki bakumta ki jaklia ai kin long kita ki bajaklia kumta mo ndang ngiwan hang ni ki we ngiwan ngin syat la kesyat ublei ubai I batep ya kata to mentan pibu ki jikli ha ka bayadai bat ka karyam syat ha kan di ka syat suk mensim ka ba menor ngi ong yakat ke kesyat kasi hadien ngi ong yakat ke kesyat suk mensim nang ta don rubo ong kesyat biking nama ka dei ba pelong hau di ulum ka balong kapaji ta kan dia nakani ka wiki ka thawai ka baking ke ni kam chu chu dum kan dia sayo ka ta do ulum biking ong ru yakat kesyat biking ti habia dei ba kan ni ka riam syat ha kan ni kesyat khasi lani ha kan ni kesyat suk mensim kalong ha ka main siar ha ka main lupa kepada isong kun kepada isong blei adu kata-kata nadu kariam syat ke kentai bat kum juru kariam syat usyarang ti nang tahiru kum bakadai kata kesyat nyam ko mengalaong ngadiai ban biang mentan wat hakini ki jing deng ki jing kup ki jing sien lah kariam kentai lani kariam usyarang kaya sno bat kadai ti jong kalong kentai kalong syarang kendian ko machi ong no ladangan jer keteng hakabi dai bat kani karyam kabej jong karyam kan thai ngaman si anda shim yi indi ling khot jonga ibang lalum jingtem nganda shim tang nakani ka poem lani ka jingwai ka blatho da uni u mulung sm amjad ali ukran hakabi dai bat karyam syat ki kan thai ki thai soti kan thai khasi ki jain sam syat lapong kamut ka wei na kita karyam ka dik ai ka jain sem ka sempo bat ka sem lor nang ta shu la deng ki ping kin jik siar ki don ki dik ping komut ping paila ki don ki kin jik siar nang ta ha ka skor ba de ka don ka ta ka siar khang kin jri wa dong lengker neng nang ta kapan sniat ha ka kli ka don kapang sniat nang ta shu udon ru hang ni latan sat ya we ya ulah subon nang ta shu hang ni ha ka rendang ki deng ya kata ka mahu kum mangapet na kani ka poem mo kat hang ni rendang ti ka don ka mahu hang ni hak sakti pa der harum terpen kandian ka don ka jing deng bengi khot ya kata ka da katat lani kataj hakakti pa der mo idon irumal rusam ti menta pa der dan bambat si te irumal rusam sil mo mo ong no kila bat no di ti irumal mo irumal du balathan du sai spor ban kejet pa banyak di kasem nang ta harum jong kani ka mahu so sisien gitu ki bakam yo bakam kot ki deng ru sak sengkha to ka sengkha ni ka la balong ka sengkha siar la ni ka sengkha rupa la deng bajubon gitu bajubon pe kini ong bajubon hang ni ngi ong kata chale ni kata kita chan rendang sai khlong chadien pa de udon utu sai khlong ubashiem ya ka dor laidong la ni ka triangle ngan sa pensyai ka jingkit jingbot jong tu kham sibet nangta kinjri khadu kisiat strong bat kibe lai pujan kita kidi kijing batai jong u to la dang shushim ter menta ningkong haba phong katu ka sapti phong sha jong ki kan thai ka de da ka mu mor la balong kani karong saw jungum bangi ong meta kata karong merun nangta de kini kirong tempo kirong thuai nangta de pin sekadi gajan pin balas singiat hang ni hapo sengkai peno citi cekejan kat hadu hang ti hapo rendang kejan lan jan kendu yimat sola peno citi cekejan nangta sekejan semlor kejan sempo kala belong da kenu kejan kampe ti menta ki don buat di imaka muka lan di nara hir ki sempo handai ka semlor hi ke di da kai da ka nara lan ni da ka kor bat ka rong ru kalong rock stem kalong stem lan ni karong shinrai mo kini ki babe se ka dur jong uni u so long kan kata ka dei ka bangi ong menta boro-bor ngi ong karong syat bangi le thit jan ai rong syat kum ta bani thit ro khoi nang ta ki wan sikini ki jing deng ukpieng paila kala belong shiwan arwan lani laiwan nang ta ki wan siki kindrik siar nang ta uwan so tu kunjri taba nang ta hashkor pa de kata kasiar khang kat kaleng kerneng buwa nang ta hakakti bong ong katat kamahu kasengkha usai khlong kapan sngian si bat u
lasuban ti hakabe dai bat ka jingkit jingmut kini a an batai lut namar ka don ka jiksha te chakhu makaleng kapor ngan kren tang khendet kan soi ladang yi yo la si penchai hakawe bat kapor ngan kren hakabe dai bat kani kapan siap ka thau ya ke kamut ya ke kani ka thau ya ka burom chong ka kan thai ka jaj badu ka si ka jungi ka long ka burom ba ya ki kan thai haki da kharu kum ju kita buram bha ya ki ketai nganut man kren nama ngasung thu iladi ha ke jing le chandakar sekaling ki bai ki ong kumta ki kren ndai ka shem na te ngayo ya ka buram bha kalong nak ko ladi hi ban nak riam ka bet ladi hi ngayo ka buram ka dei ko ti hangi u khasiru ni da buram bha ya kalong kan thai namar kan ni ka dei ke ai kan di ku man chu ok no la sai on da kala seng la ka long ying ka long sem ka jong ka ha ka be dei on da kala jam bi to put da la poi to put jong ka shakha shong kha shong man kan nong khaya kan nong khapai kan nong lum kan nong ri kan nong suwa ka burom hang ta ya ka ta ka burom la sien ya ka pasnya ha ka kli ka jong ka ha ka be dei bat bau tu ulah suban mo Kishna yu tu lah suban ban shem ya ka tu ka dojong tu sentiu lah suban menor ko man ci ono kitu ki bam la mo ban taw ya ka ta ka pasnya la ka ada ka ksiar ne da ka rupa tang da utiu lah suban si ha ka tu ka khlong deng shiwat kping la long ban sha nama ka diga sha ai ngu ai dem compare Kariam la da phim don ka ta ka yang re nama ka jingmut ka ta ka long ban ai ngu ai dem nong bu nong taw shiwat u kping la long ti ban si men ta hang tu yak tu lah suban ulah suban uli udak ya baka jingket jingon tu tau ya ka jing skor ya ka jing telem ya ka jing long sakti timenta ban sien ya ka pangsnyak ka blasi engkan bat ulah suban lada long ha ka tu ka kan thai ka bang khut ka bam suba kimi ken kum kitu ki jing ja susi ken yu kan rat hapo lempong mata ki di balong ki bat telem wan de kita ki blak pun bersih to kendiat ladang ini pai mata pat saya kini ki keping pela ya ki kalung ki kena ciwan la biang ya ki balakam to mentai ila long itu i sam lalu arwan ya ka bala sam labha ka ba menta orang kata ko lumpung syat ka long du kata ka benta ban ya pej ban itu ban ita ka judon kata ka syat ban ban pen i te bala sam labha lai ban pat ka rukom long kita ki keping ping chinrang bak ping kan thai ka don ka jing piar ha how keping kan thai he sini suai te rich te chatin bat ka tu ka pen i bak kan thai ka te kan nong kharoi kan nong khayar kan nong kapai on da ka lakup ya kata ka kian long me ka jongka ti keping siar keping paila ping siar ka kom su kom ta pen buat ti banat sa mo paila bat ka siar hang tu ka syap ya kai ka syap ya kini kispa mesti kun kan thai kun chinrang a ban don nu lei kitu kilong kmi ka ba ha ka pun ka kha ka chungki ba yo ning kong du chinrang buat sak kan thai nang ta biang u chinrang wan sak kan thai la ni kha ni kong da kan thai pen buat chinrang wan biang sak kan thai chinrang ani ki ong kum ba su kpi ha ka ta ka kom pe ka don ni ka jikit jimut ha to ka ni kam yasno yasno bai ken bat ka deti bat ka lariti jong ka chat ben ria dia nam ta susu kalong ka kata ka chinrang to menta la dengan pat batai makna bala keren kita gi pai la mo kini ki pieng deng yo ken ong syat nganda keren no lupa banganum keren chu sibet ha ka bedei ku pieng jong badeng chinrang pat de udeng betang siwan bat ka jing he jong udu ku pieng ulong renti nadu nang ni basdang hadu ong ni basu pun kut pun wai mo bat ban ai du jing pun beno da den ka tu ka jing he ka jing rit lan ka pareng ki ong ka size ulong renti bat ikidi judeng menjua kemun ong no usi ukumi nang ta kinong yakit ya ba hakakam himas sima kiling do gi patol kimetri korpari ko chukaran no di kini ki bapet ya kesencar kadar hakasencar kadar ka bapet ya ku dajar kumbal renti gitu ki kipieng namar ka hima don lang kan thai ba chinrang ya pai laksiar bat ka jing khmi ka jing pet ya ki ka ba klem peno siliang ya kaman kalong renti kupju tila dangi pai pa de
syaka man syaka ikhtiar orang ba hayeng kur ulong kini hayeng kun ying long ing tengah beladan likun ti long ka ba ti kom ju hiru namar pet ket atli kin kot ka khmi ka pet ke long bara liang la kur la khar kom ju ba chu ong no ti mentaru ka jing i ka sneng ka krau ka de ban long ka ba mar kan klem peno silang ke ya kaman nang tu la saki nak kom long tu pieng bakieng badeng oi usin rang la ni orang ba tin nang ta susu ngan susim tang iba kam dan kamu syadien ba peno rangkat bo ni nyu liar hakasat kan thai pen buat utu selong ka dor jong sai klong kalong lai dong mu ji ong no ka turu ka kedo ya kalong yeng lok seng jong no jong yu khasi kum no la shan ya kalong yeng long sem jong yu khasi hakas neng haka krau hakas sumar hakas sukier hakas neng haka krau bansan haka tip riuk tup lei bansan bang sutu kum no bat kamai hong ban tip kur bat kha la shani kini de kilai ki mau dong mapsiu ka kemi ukpau ka kemi ka belong ka yobe ukpau belong thaulang bat nang ni ukni sunya nang ta kitu kijing peno yop kum tu bade pine kalong ko tu lai dong kalong kum tunum tanda jongi ki khasi hau tunum tanda ki khasi jongi mano bakami bapan ban ai kas neng ka kna ye ki kun ki para pasah to kini kim de kini lai kum jo ko sumar sukhet ka kami ukpa ba no kini nang tu pade kitu ki yop yom ka ba pen i ya kalong kur long jan ka ba he ka ba yar ka ba khrao ban yar kum ta kan ban pen i om tang ha iksiu sa isiu tun sa isiu jap kita no kitu ki sop po kata kan dia titang itangan keren haka be dai ba karyam ki kan thai mo namar ba ka jing skot yo ngab yo keren chu karyam chin ra ngin chim tai karyam chin batai no ya karyam jogi shin ra karyam chin rang yishim ka por ka lengkon ngi ha tang ki ba kham kong san ne ka baning kong ka dik kaspong kan ni kaspong ngan ai bi bek ngan ai jet chu mong chu jim kan ni kaspong tang ki badon kam e nama ki lai i te tang kita karyam shan kin song thu ya ka jikit jingmot kan hang ni kaspong mata kani ka don bat kata kata mai ki jingwan long briu jong yu khasi ki pateng ki siu tun ki siu jam jong nyu skum nyu trem habas pong ya ka tu kaspong ro kan kadara ka bapen i ya ka man jong ulong senrang nang ta kani ka bapen i ru haba kelan ya ka kalong nyu kelan ka ba thau yang i badai nyu ki kun ki siu ki pateng jong nyu skum nyu trem kata ka de kaspong ka bapaka kami lai sao kelan kata kalong pilai sim ya kaspong ka baklam ya ha ka blami ka nyu kelan ka di balong hiru kumta ka di balong hiru kumta ka bat pen i ya kata ka bangi dei ki nyu skum ki nyu krem nang tar khon ka jingwan nyu skum nyu trap ka long de em na ka jing pha ha ka ji ya ha kata ka jing ya rai lang ha kata ka dorbar balong unok sencar ben kara akaman jo kata kaspong balong unong sencar unong kadar nang taru balong ta usin pa usin song balong utau ai ukrau perkat balong kata usut nya usai nya nang ta usai thma usai kitien kini berkhot kitho kaba syap lingba kata kaspong kaba ra ya kaman main rang ba ya kaman kamain rang ba kamain citrang nang ta hang tu hapo ka spong pa den nadin na ling kadong lasu si otuya uniru udon la ka jikit jimbot ka bakia do kata-kata ya utuya jusna dakini ki sneha sim renyau tamba mata nya yo chano ka nyu ta ka bajinja ti ban phu ban prieng karyam la shule ru mata de tu ki dia todong jum sia ban kata ru kadon ka jingmut dengan ciembe ka jingmut tanrai urenyau de we kat kum kata kana pateng bernyo urenyau de we ubam thom da ka bor da ka simpi da ka sang ya ka sibor katuka kana kumnu ka jing i jung u ba ka so nyau bat ka so lengem ha bam suk ka kemi jong ka so lengem ka dei nem ha ka bam suk uang to ya ka bakum ta namba ka syong kha syong man jung yu khasi ka dei ban dei bet ya biang hap teng ki aliang kur ki aliang ha chim thom ya kata sot bong ban susi ti namba ka ni ka syap ya ka poi kha ka poi man jung yu khasi ka dei ban dei bet ya biang ki aliang kur ki aliang ha dei ban thom da ka bor
banyak tip siang banyak tip kikinya bayi bamban bam kedai kata kong ya kiar bansa ka ba kamyan kata kelong ke badan kam kiba buan him tip ya ke jengmut ban ngim sutu te ko ngan syukuli mo kumbara dekat no kendiat namar ngasia menta pa kata ke jing ya buat teneng ke jing kerke ban pene ya kata ka riam tenrai kidon kibadeng ya ke pansniat ru da kongpong dalendet ong kenya kata dalendang kiba ngap kiba skor menta ya kani kin sutu kenya kata ka pansniat menta utulah subon udi pan pai dai balong dedat udi pan pai kman kadi balong sekali kiba kini ki festival baki ong mo to mancu keren dai tang haka festival tonganya keren map ni ngam don gajing bot ban kan tho andre ban keren mentali ki bay pej bahai ge social media ma ngam don gajing tho mena ka por ka don kata ka jing job jung ibai ni ki katong ka jing job election nang ta na kini ki ken thai kilasien ni to pas ngat deng da kongpong dalendet ukai dalendet you katu imat kelak long no ka kantor blai te lek si ka tu ka kan thai ka basin tu ka pas ngat kam dei ju tu bang soti ka kantor blai deng kongpong sendon ka dei ka dei nama bang ong ipi pe hang tu ba ong lap khak tu ka don kata ka lapen sno ya kata ka deti kalong kan thai lo ke hakariam ka bet jungi khasi kalong mayan bat kalong kentang mo ka kentang hadu kata kadai ke lada ngila syele tang basong shit syele tang baye bot teneng basu sngo kwa ban pene riti klem da tip klem da wat kani kalong ka bama dai kalong ka bama hadu kata taru hang ni ko men su ong no ngam ban si ngap ban kren ya kata tiki bakmi gi bapet kini ki de bikin sung tu kan nang ni sakaman kini bin sung tu nang ni sakaman to ngala kren ni ka jang spong ngala kren yu tu ya sakawe ke badan kam kendian em kunjri taba udon utu hakani hang ni sademo jing pensno ya kitu ki kan riu kan ret sao nang ni mi nem pra ka don kan ni jing pensno apa deng mo ke belong ling kenap dur saudong sakamat bat sadien chatiru no nang ni sao pek kitu ki kan ret mi nem kan riu kani kapen pau kani kapen ya kata katmei jinget jungi ukasi bana ki khat riu skum ki khat riu trap haying jong ublei hadin kata ka dorbar ka dorsha ka balapha da kamon miat ya unyo ban hiar ban long unong senchar khandai ki don kat balau kadran pen ya kata ka jinges no ka jinge dei kini ki kun bekat sai jong ublei ki kat no ki khat riu trap ki khat riu skum hinyo ki hiar chat bian khandai ki don kat long kadran hang tu kalasyat ya kata na utu kunjri taba badeng usinrang lani urang pa nang ta susu karen no usumpia ngong bakal por kalingkot melam kren lu sumpia dapat kren ni hakawe pat kapor baik kat badang kumba kren ibabu mene ya gitu kinyo skit kinyo sur bala syok sur hakani ka syak sup mensi mo ti kidon kita ki sing kentai kidon kita ki sing sur kentai kita ki sing sur shenrang lai naki ki de shenrang sao de kentai kat banang syok sur ya kita ki skit mo ya kita ki skit joko sur syak kentai ushenrang hakamon ubat iwe usumpia ubat usumpia syakadiang ubat ya ka rumah selalu sao kado kadon ka jingket jimon haba syat mentau ka we mo ulang jai bau tu kadu ka peni ko macu ong no mo kadu ka peni bakum ulang kini batkum ulang ka pa hakas neng hak krau ka de kam de balong dan mo ka de balong da ka ba jai kadi balong da ka jai bat peni ya ki kon ya ki para ki persa ting nyi bakas neng khon mucua pe ka kor ka buram mentat ka lahir mucua kas neng khon kas neng persa mucu ong no lakas neng ukpa lakas neng kuni jai mentate ka datok mepi dei hang tu sahiar ka kor ki e ba ki den ai na pe haba pis neng da ka ba jai khon ki integrate tu te pi ya da ka kan ki khon ro menta ka mucu ong no ya ai reng nau tu sumpia kan long ru ya ki rong ba ya ki long kini baki sung tu ya ka jingkit jingbo jong tu sumpia hakas neng hakapen i barobor daga ktien ka ba jai lai ki kon lai ki persaru kum jo
nang ta bong ong ipi pet kata kapor kor kom syat pade yo sempia kisim nang ni naba siapo jong kan lempung basyat tu jeli basyat ki kentai sim kum tu la syat la ka we kum tu ra kum tu syang katu ru kolong ka bokon ka bobe ke ki blai begini wan ha ketika syat ayo ai tem ka jangi ha ketika dia ngongi piki bat ni tu ka salu sao ka rumal katu pada sim lapo nak tak kendang ra tindo khala ya kasni ya kasme syabar ti kita akan lihat nama apa ngong yipi kenang bengin yok bandanya keren cucu mo ti hoi tengah su kwa ban ong ba ni ke ba per ke ba jeliu ke ba mayan kata kasyat ka kemen jong ukun kasi lese kiwe ki jaj ben rew ki don la ka jong karukom ki don la ka jong cingkit jumut ndai ngas ngau ba lese wat kini ki ba peje kan program ru ki da yok mentoi si sibon te siwa bangin ya poi sya ka bakut ngakwa ban ong kelib yang na ibabu bayo idon ka ke jingken thot mar phi ibabu ha ka ni ka juk ka bamenta la syo bot teneng sisa na kalong ha ka riam ka bej la ka kten ka thle na baro kilyang kariti ka dusturu te ka ka jingken tho ka jing yo i jung phi ha ka ni ka por ha ka ni ka juk ya ka ni ka riam ka bej la ni ka shat ka kemen jong khon khasi khara kublai yang sibun senat lo ya ka jingkren yang doktor Herina kidan gimining hang tu gi jeliu iwa wat ngaru ngadang yo jing wo sin yo iwa hakan ni ka juk jong i ka kidai gi jing tenang ka jing tenang klam gi jing tem ka pos khla kedai gi jing ha fila ya kanu le datip oh ndai fi su tenang kum gilang mat la kam julong katu niyo iba hiba bun himenta ki kren ban pena ya kriti gustur kan yang gurkom kata ye kren baro-baro kendai nga yu iba be pin su kren de krem yang sentul suprit kam don jingmot de klem praktis bo i ga steng khasi so we ni steng iba pena ya kriti gustur kan yang gurkom mendai tang baka kren de krem yang sentul ka preach kiong ndai kada praktis dah ikerpat wala kumno ndai man ong jaj men riu dt justun tang de yang situn hava fi ong ya dt justun kan yang gurukom sisa da ka ba la sindon kumalong ga seng hasi di jingdon yo kan ga seng hasi ha ka sat kumen ha ka dt justun kan yang gurukom ngai kumba kelawan ra ia ka burom bijot hakmat kari jang riu pat kan di gurukom syat la kalong syat nong krem la kalong ka syat hi sinong gitau la kalong syat undo la kalong ka syat sum musim kanu yo iwa ka dei ki jing ruspa ngo khamnya higiri hari India la ni higiri jong persei ka jing ruspa mendei tang ha ka syat ki kemen ndrei ha ka put ka tem ru kumangal ong yo fi mo wala ha syat sum musim nyau ndai hang tai himak harim arfunyau skit arfunyau kam dei masuk wat git kharu gimdon arfunyau skit tin dei hang tai sing nyam gi fer kidan hadu arfunyau skit kadai ki jing ruspa kat kan ni ki jing reu ruspa hakaput katem hagriti gustun balai pada ba ngin suyi tenang suyat tenang ya ka jong kibai ka jing te habala teneng te poi ka kelak hongpong poi ka bakla kloi ka lat ka let ka bobun habala suyat teneng dei te to kuma syukudat kendiat ngayo iba kata kita ki arpunyau skit hang tei hapo smith hapo syat nong krem kitem nadu ko tu pemblang yodo ne kadai tang ha kitu kilai ngine hang tei ka sedang ata yo lai te yo swaban yu mo ti hang tei nomta jing tip jong gini ki pajba inom sngam atrai ka bahi mangan ya tu igini ti hang te gi alfnyo skin ki don lagi jong ki sing ha ka benengkong ki don ka sing blai ki ong ti ha ka sing blai ki tem lai tu li sur mo kan ni ka sing blai la finik pe ti ka sing blai ki tem ya ka arding ki tem ga lai ding bat ka lai genduk mo ka lai genduk kan ni ka dei ha ka sing blai ti gini lai tuli sikit kita kebaar pada kita yang ni ke crunch sang kelam mesti kan ni ru kadai ke we ke kita hang te ini ki afnyo sikit kebalai kadai ke sing crop ki babun ba kim jutip
Mo namar kan ni wat ginong tem ru la gim dai gi dahali apa smith pinum tip pinum yo i hiru. Ndai ni va pe ni yo i ni thu wa ka dai ko phla wa. Ka dai ka ta ka ba piong i ki bela da ki kwa ban tip ki nang yawat jing tip shu mo kan dia tan so yo ta. Ka bagi tem ka dai ka bagi ya tem paj ba kan ya tu ka sing lenti lan ni ka sing mi gi ong hang te ha sat nong krem ka tu via tip paj ba. Hangi pe yang ka sing wat ka sing lenti. Ti ka wei pada ka ba sing nat ka don ka sing kan thar kan ni ka dai ka sing kan thar ki tem ha ki lai tuli ki skin. Ha ka sing kan thar ki tem yang kan ni ka sei ding xây đình gì đó, cái tem cái này cả tân rú, cái này cái đây cái dạy cái niệm, mo, bát cái vây bên đây cái kinh tinh đình, cái này cái tem hai cái này cả sinh kinh thề, hợp bộ hình mặt hải điểm, thì sau cái vây bên đây cái đây cái sinh kher cái tem buôn hai cái skit, hai cái sinh kher cái tem biang cái arding, cái crude cái này cái đây cái sinh niệm cái và ngắt trai cái stom ha, là cái đây cái dhalia hợp bộ smith, thì sekesikan ru nang ta ka alten ru kini gitam hapo ka tu ka heading bat sekawai pada kesikan ting ding bat ka akan ting ding kini gitam ha ka tu ka sing yu bat kawai pada sing ka dei ka sai weu kan ni him ju yo sngo him ju te dei gitam ka sai weu lan ni ka sing sun mau ti ha ni ka sing sai weu gitam lai tli iskin kawai ka dei hitam biang ke sei deng ke tenru bat ke kenting deng hitam hakan ni kan niam ti kawai pada ka dei ke sing rong hitam bun bha ha ke sing rong hang tei po smith ki ai ke sei deng lan ni ka sedang ke si deng ke lai deng ke si krut ke akrut nang ta ke si tenru ke kenting deng nalor jong kan ni ki don ru ke bakhadu ka dei ke sangki hadin ke sangki ki sakelamasti jong ke sangki kelamasti Tindai kan ni ke ba ke sing nalai ke bagi tem hang tei gi kim ju kham penon kam ke sing nalai nang ta ndai nang ta ka tu ga bagi tem nung kong mo hang tei ru gi tem hi ka bagi ong mo ga sing lompat ndai hang tei gam don da bat ke ba kham phla siu ka long ka don ru ke ba ke sing sat teng ko gi ong ti kan ni ke sat sing ko gi tem bat ki la Swa ban kan i uyan kong hak bor kan i uyan kong pada usat khadu udah usim nang ba ti hak tu kesat ko ngam yo i da bagi ginna ne ga de kesat ke kham phla ha namar kesat swa ban sya hak bor ba sedang kan i sia te ka bamut babu ka long namar ngia la ya duna ka por kan dia ka bamut kito ke de ki jing ya pher ke ba ka nyau skit bat ka arphon nyau skit dai ki nyau skit ka mot kumno kita mi kinyo skit hang the ha sat sok men sem kinyo skit pada kitem kidai gini kong herena ri la tho ti ha sat sok men sem i tho ka we ka dei ha ka jing tho jong i kong herena ngala tho kan ni hang ni ha yu sujer kerteng no ya kito mo babu ka sing lumpa sem ka dei ka sing lumpa ki ai hang tai ki tem hi dah dia dang ba ki klemi ha ki al kinyo skit mo kimi hinyo skit ka dei ka sing lenti sing white lenti kita mang tei ro hasmin nang ta ka sing gen thei ka padia ka tu ru gitam tang ba hang tei ka sing gen thei ka khambun hi ki sing thei ki penon kam kan yam mo wat hakasat teng ko yigitu gi wei swa van shat usim nang ba kitam da ka sing senrang nrei maria sedang van shat usim nang ba bakhat du itam được sinh gần thấy, mà cái nước sinh gần thấy không công san đấy cái đòn hí mà cái điểm, vật cái cung cái dính tiếp cái lon bá cái đằng nâng con gá bạ sinh tiêu, nâng cái ta cái đào cái sai, cái sinh gần thấy, hà cái bá cái đằng mình sạt hàng tây học bộ krem marai, hà cái tu gá mandan bisli, thì nâng cái ta cái đào cái sinh gần thấy cái lon công san hà hà cái niệm guru kom, dùng hí mà cái điểm, krem sinh gần thấy không đâu. Babu cái bông mút hàng tây hama dan waking ro, nghi pendon kami cái sinh gần thấy, cái đòn cam sinh gần thấy, tăng hàng tây cái khăm công san này cái niệm. Klem cái sinh gần thấy lom cái niệm kita bahang tây, bắt cái balai pada cái sinh pak gần thấy cái padia cái basau pada cái sinh nalai, lani cái sinh long dong. Cái tu de hàng tây ha nong krem kim ju kham tem cái sinh nalai, item vậy là cái tu cái sinh gần thấy với hình sát, mua rừng cắt cái tang muri. Thì cái basan pada cái đây cái sinh masti, lani cái sinh kelang, cái này cái gì item. Cái masti ki gần thấy, cái masti ki gần thấy. Cái bom hàng tây ru
mo hakabom kitam hi tangba kitam hakapor wasyat pa ba tu kan ti kaban riu kadai ke sing dum ti wat kaban nyau kadai ke sing maste long gini nyau gidai hasyat suk mesti kadwa hang te kada gidon afnyo speed nalor ga tu ga ngong fi nalor gulumpai nalor ga syat ko kim ai ye gini iba hakani ga afnyo speed kata kalau kaba pelabat kaba penyo jeng mentoy kiba pet ti gitu kiba pet ngaya la de rumos ngoba wan research mo ide wan lek baka jing start lani ki jing aingu jong hima khadim jong ga seng khasi mo nongbu jele madu kata mo ong harit kong hadina pimla man tingkai pimla man king beng mar habagila e kono gila de kono rim habagila de kono gila halor gai halor gi jing perkhat jong ki kata ban subut teneng klem tip kala ban pen kala kertok kala pan ban sikren beng sila beng je kala jong kan sapoi kapor ba kan sa kertok kala sila di te hoi kata kalong ga ek bangio jing sha sibon kham tam handu ka rem ga ben kini ki skit ki badon ha katem ka put kata ka jing ya pher te ikong pan ai kong herina pat ka ka ba pidon ban ai ka jing kan tho haba ha ka jing yo i jong pi ya kat kum ka jing telun jong ka por kat kum ka jing ya jong ka por telun ba ka jing ya jong ka por ka ka jing kan tho jong pi ba pidon ban ai ha ka be de bat kata ka benta ka bangan ai kata ka jing kan tho ya ka ba ikren ibabu mantan long bakin syai ba kini kinong kapi kinong pen ya kan di ka benta ha ka syat suk mesim ken mau bala syok sur ya kan nyusket kabenengkong kaksing lumpat hang ni pendon dak bom ka dakra kata kaksing rengba kedung kani kasim ya kabenta jong songon ban pertasnong ban pertatau mo ban wer ali yawan no kapor mo bang nyelek no silempung yelum lang no hang ni poplau ying seng bang nyelek no sti silempung shan andalai wan nang ta baro kadon kedwai kapiran ndala dep nang ta sai hayar ban le chalempung shan hang ta la syo sakwe kasur kasing wat sing ti hang to kishan rang siliang kakti kamon kibat kawan mo kakti kadiang kibat ikai ya usumpia ya ketuka rumal pada salusau kibat ti bat kibat kawan mo namar hang tu galong syat kumbayat yan tikar kom syat kumbayat ban le che lempung yang kasing wat kasing lenti nama bayat lenti bat kawan anda lepoi hang ti po lempung syat kum ta to kadan kengu ya kameram o klem don kameram o hang nungin pelong ya syat ban rung ha katu jeli kelpung dangu ya kameram o ka ba pediang yang nung syat kan thei nung syat sendang bat yang i borok kinong mika kinong pikai anda la rung ha po lempung ban ci ong no anda la rung po lempung ki kan thai irang khrek kan khrum empat dep kata karyam ke baik dan kibariam na yen dan buat yang melempung te komnu kan sat kali kan tu kelempung syat mo tu kelempung syat tu jeli lempung syat ju syat mesti syok tak sur sing bo enggak syat mesti senrang te kan ni ka syat mesti senrang ka syap ya kata keman senrang badai ki kita ki khla kawan kinong ri kinong da kinong kier to hang ni kinong ri kinong da kinong kier lani kinong ya da ya ledi kinong ya da ya ka ying ya ka sem mo kinong ya da ya ka it ka hima ya ka ribat ka jai pan rio ka to ka sya pi kata namar mendai ban yakun yu nong suon de ban yakun nong suon bat haban penkut kitu kinong syat ya ka syat pasti kita ngo lai sin lai wat sempia mo bat ka to ka wat dangu pentung ko kandau ka to ka wat namar hangi ka don ka sedang ka krau bangim jubit ban aisyun para kemut cenriati lani dak kemut tari lani dak kenjaban ne pan penyedai ti mentah ka syat tu laya talan em ku menci ong no laya bom long wat bapen i ya kata ka jing ya pom jong ki rang ya pom hendai bo ki klang ka wat rang ya pom hendai ha ka syat ban pen i ya kata ban syap i kata hapon dangu ki ngu lai sin lai bot ki dapen kendu ha ka mai ram o itu i kemut jong ka tu ka wat pi ka tu ka long ban dem sa shon chu kalau man sat ya ka turut ka semer tinang ta de to la de ka krek krum la syo sa kasur ka basa kata to ka sing syat kata kepada ya kata ta la syat ki kentei ba kum ta ter ti ka ka bangadon bangat kan ni kuman kan long ka jing pen kut pun wai mo
Tinggi ia mentah kan ni kejuk. Kebangilayo kata ka start danang. Bat bangin dakin siyo hok ru. Ya ka start datim. Jang kilong shwa man shwa. Ngim day ban shu kawang kti. Lani ngim day bangi chu kren kata ka jing kren jungi ban ong tang ban lai san ha. Mo? Ho. Hanrai ngide ban da sung thu. Ngide ban sung thu ya ka jing mun ka bla penkit hakan ni ka shat. Namakan ni ka long ru kata ka sok peni. Ka sok peni ya no. Joka jait pen rio. Hang ningit pen i baya ki a la shan da kan yam. Ka kol syoru shan da kan yam. Ya ka jait pen rio kan em ru shan da kai. Ka di balong shan da kan yam. Ka bamla ban dong haba em ko kol syor. Em ka jait pen rio. Kan ma kum lu kan em ka jait pen rio. Ngin ya mata ta dien. Ban em ka jait pen rio, ngi haban pen em ya ka kol syor. Ban em ka kol syor, ngi haban su sya kan yam. Ngim la ban yai lat na kan yam. Klem kan yam kuman ci ong no. Kan du kan dam sendan. Ka jait pen rio. Kan du kan dam sendan ki jait rio. Ti mentangi i ho kimi kita ki jing kan tho kum di kum tai mo. Ti kum ta bagin ken kor tang ya ka start tanang. Ngi don kam lang kita baroa. Tang mangi dei ru ban ken kor. Ya kata ka start tatim. Kepada kamaya blei bala ai. Hagi long shwa man shwa. Ka baki pen sngo pateng la pateng. Hangi ki long din ki long pon. Bat kan niru kan long kata ka jing kren da ka jing sngo da ka jing sung kia bat da ka jing sung buram lut ya baro ni dei ban long kita ki bakhen kor ya ki ni ki riam ha ka riam sha la ka long ka riam kan thai la ni ka riam senang nama baro kini la pen kita ki penyas no aki bat ka dei ti ka kamram ha ka jai pen ka si ju la ka long ya ka thai la ni la ka long ya u shinra nga tengam dani bangan keren percaya nu wat kimi ki tho nri hang ni bagi kwa pan ai ka jing sha kin ya sai to te khublei shibun ya phi babu kular khong jirem bat kum ju re phi kong doktor Herina Dotodong ya kitu ki jing ya pleu jing mod ya kitu ki kenten ksiar kenten rupa ki ba phila ai phila batai phila penshai le se ki paralok ki ba pet ki bayo iya kini kila yo shisha ya ka jingmut kila yo shisha ya ka jing mentoy kumba mangaru ngas ngau bang la yo shibon ba ka jing mentoy na kani ka jing ya keren ka jing ya phliu jingmut rengkat bat phi to na kaliang jongi ru mo ni ai khublei shat suk min sim basuk bakamen lot ya baro te sa shi sen pan ni ai ka khurkhu ka karkhu ka kerdo bat kubjuru ka shat suk min sim ka basuk kabakamen kabanwan ra si saya kata ka jing iet ya la ka jong bangin nyokor ya la ka jong bat ya ki wei ngin shuburong khublei shibot